Pynsham ai ki khublei. Christmas mynshuwa ki baroh ki don hangne. Ki khublei Christmas. Ki big star, ki baroh ki seng, seng Campbell, ki seng Australia. Baroh, ki ai khublei Christmas, ki pyrda, ka sngi u sa ngi ta, u sa shini. Ai ki khublei Christmas, ki big ki pirate, naduh babu katekis, naduh ki khot jong ka PPC, ki rangbah balang, ki nongtrei kam balang baroh, ai khublei ki president secretary jong ki seng samla, seng samla, secretary, ai khublei ki samla kumjuh bad ki khynnah kumjuh, iwei iwei. Kane ka kynthei shuh ïa ino, to ka Christmas ba suk ba kmen ha phi baroh ba ngi sdang naduh ka miet mynta. Christmas ka poi biang shisien ban kynmaw ïa ngi ban ïalait na ka jinglong mraw ka pop, tynrai jong u Adam ka Im. Namar la kha ïa u nongpynim jong ngi, Messiah. Ngi kren shaphang ka Christmas, ka kyrteng paw ka dei Bethlehem. Bethlehem. Ha ka ktien Hebrew, Bethlehem ka mut ka ïing u kpu. Ïing u kpu. Ïing u kpu la. Ïa ka shet, u sting lyn shet kpu. Ka phareng ïa u oven, oven mo. Ha ka sing ïa ka tyndur. Ka shet u sting, tyndur. Oven, tyndur. Ka ïing u kpu. Nga la khot ka ïing shet kpu, ne ka oven, ne ka tyndur ruh. Ka Bethlehem ka sah khana pateng, khana pateng. Bad ka jingthoh khuid kum ka jaka ba la kha ïa u nongpynim. Hangne ngi ïohi ba ka saiñdur la jong U Blei. U Jisu ïa uba la kha ha ka ïing kpu Bethlehem, u sa kylla long ïa u kpu jingim. U sa kylla ïa u sngi Khrist bakhuid. Phi kha ïa u ha Bethlehem, ïing kpu, u sa kylla long ïa u kpu ba ai jingim. Ka saiñdur U Blei ka long ba jingwan doh longsnam jong u khun jong u ba sdang ha Bethlehem. La pynskhem ba dei ha ka sngi khawai kaba khatduh, ha ka sngi pule kaba khatduh, ha kaba Jisu u kylla long u kpu. Jisu u kylla long Bethlehem. Bethlehem dei ka ïing kpu. Sdang na ba kha Bethlehem, kut na kaba long Bethlehem ïa lade. Phi, ka saiñdur U Blei la sha mo. Dei khnang u Jisu u kha ha ka shnong ba kyrteng ka ïing kpu. Namar ha kut ba dei u sa long kpu na ka bynta jong phi, ka ïing Khrist bakhuid. Ka Bethlehem ka long ka jaka ba 5 mer na Jerusalem, 5 mer. Kita ruh Shillong 5 mer, ni 5 mer tu. Ka don shaphang shathie lane south Jerusalem mo, sha south jong ka Jerusalem. Hynrei ka Bethlehem kam hap ha ka jingshisha jong Israel. Kita kam don ha ka jingshisha jong ka sorkar Israel. Em. Ka don ha ka jingshisha jong ki nong Palestine, Muslim. Namar boundary jong ka, ka hap jong Gaza Strip. Gaza Strip lane West Bank, tin tymmen ta ïa tymmen ki Israel bad kine ki Hamas mo. Kine ki tu ka jaka, tu ka thaiñ. Bor synshar ki Israel pat, namar kim ïoh synshar ka Bethlehem, da ki rai lang lehse ha ka jingduk jong ka UN, pynlait ka Bethlehem, da ki synshar ki sbak kynroh. Sbak kynroh, sbak kynroh kane ka Bethlehem. Dang ki snem hadien hatiar ba. Ke. Hatiar sa ti menut hadien hatiar ba. Au snem 97 ba ri sin kong shi pu Israel shi. Pyndonkam tu kynroh. Ba ri kylliang kylliang. Pyndonkam kynroh. Shi ba ri snem hatiar khala pyndonkam kynroh. So kynroh Bethlehem. Kynroh kynjat san. Huput. Nak ki shoot tu. Don tang kawei ka gate ban rung shapoh ban mih sha Bethlehem. Ban rung ban mih sha Bethlehem. Tang kawei ka gate, ap ki shipai Israel. Ba kwah ban mih na Bethlehem, ki hap ïoh ka pass na ki nongap ki gate. Ka long ILP mo, ILP ki seng balang. Dawa ILP, shu wan ka dawa ILP, ILP. Ka la tei ka mane ILP strict ma ti. Haba ngi, te ba la kata ngi ruh na bus, ruh na ka bus, ka tourist bus ruh, sangeh ki, ba sangeh ka ki ruh shuwa shapoh, angut ini ki shipai mo. Ïa, duar song kali pit, kali pit, khmat, duh khmat, ma ïa don kine ki. Ba ym dei ba duk duk. Ithuh ine dei ki, kim dei ki. Trai shnong dei, ba la mar sa, Indian sa, stem duk mo, dei ba dei, phareng duk. Ïa peit khumsi ruh, ïa don bali. Ïa don bali, peit khumsi ruh. Haduh kata district, check ILP. Nangta sa ai bniah. Une u guide, tu i ba dei, u dei nong Israel mo. Um lah ban rung. Um lah ban rung tu lei, shapoh Bethlehem. Kata ki. Te u leh kumno? Shong poi shapoh Bethlehem, phah noh jubab. Phah noh jubab. U ñiah da lade, u guide tu. Ñiah da lade. Ïoh ba dei phi ñiah, phi guide, phi ñiah kali. Lada ngam ñiah kali dei. Ngam ïoh te ba rung phi shapoh Bethlehem, ngam ïoh ba tai kali jaka khoit. Haba nga ñiah kali ba dei, shah shah dei, shah ñiah ba dei, ba dei ñiah lam phi shapoh. Haduh katta phi. U guide ba dei nong Israel. Leh ba leh u driver, khnang ba ïoh rung kat ngi shapoh Bethlehem. Haduh katta district. Kine ki nong Bethlehem, ki im ka jingshah ba pdeng ba pdeng, kim don airport, kim don railway, ban pynïasoh ki shnong, ki ri. Kim don. Ki im na ka jingwan jong ki tourist sha Bethlehem. Ki im na kaba die kito ki souvenir, ki tiar ki shahi, ki diengphna, ki rosary, nangta ki katno tiar ba ïadei bad ka Holy Land mo. Ki tiar ki pdiang, nangta ki thaiñ ki jai local tu, ki thaiñ tu. Wat ki da wat tourist le. Tang ba ki tourist la im ding ma ki tang. Ni ki ni ki la. Ki la mi sha ba ki khai business, ki wale ki wi shnong em. Jala. Utu wi try ju wi tu ka mo. Phi ki tourist la utu ni ka mon. Ru jini ni ka mon. Ni te long kumba set patok. Ni long set patok mo. Ni ru. Ïoh mih, kan jingmih ba biang. Rung ïoh rung. Kiew kyrdoh khasan apa pun pun kiew. Sha jong apa pun dang apa. Por ka lait ki tu ka elektrik ïoh lut ki jong. Lagi haduh kata kini Israel lagi sebab Israel. Lem pada ka lait lut nang lagi nong. Kine ki nong Amerika kim ju sah hapoh Bethlehem haba ki wan tourism shapoh kane Holy Land. Sah Jerusalem, sah shuwa shuwa kim ju wan ma ka USA ka shah hai. Israel ka shah. Te kim nud ban rung mih shapoh, ban sah mih shapoh Bethlehem, lada kim kwah ruh. Ma Bethlehem ka hap sha jong ki Palestine. Kim don te mo, ka Bethlehem kam dei ka jong ki Israel, ka dei jong. Alo, ha ka history ndai jong badin, ka dei ka nong David, nong Israel, dei ha ka jingkylla ka syendur ka hima saiñ ma pat de, Israel ka la lait na ka sha pynïaid, haduh kam ba pynïaid. Ha Bethlehem, la tei kawei ka hima ba ai Church of the Nativity, Nativity ka mut jingkha. Khun Jisu, Nativity, jingkha Jisu. Te hapoh Bethlehem la tei kawei ka hima ba ai Church of the Nativity. Dei ka hima ba rim tam. Hangne hapoh ka Holy Land. The oldest Christian church. The Church Nativity hapoh Holy Land, the oldest Christian church. Te ka, ha u snem 325 da u Patsha Constantine. Hadien ba la jngai lut ka balang, pynïeng ïa ka hima ha katu ka jaka. Ha kane ka jaka, shuwa ban tei kane ka hima, uwei u patsha kham shuwa jong une u Constantine pat de, Patsha Hadrian, leh beiñ ma ki Khristan mo, tip ha kane ka jaka kine ki Khristan ki mane une u Jisu, Khun Jisu hangne, u shna la ka temple, temple jong ki Roman, ha u blei, ha ka blei jong jingïeit. Ha ka blei jong jingïeit. Goddess of love, mo. Aphrodite, to. Shna ka blei, ka temple blei jingïeit, ban jah burom ïa kane ka jaka, ba kine ki Rom, ki Khristan, ki mane, lane ki wan ma ki pyndonkam burom jaka kha jong u blei, shna ka temple jong ka blei jingïeit, mo. Pynjah burom khnang kata. Te kata ka sah tu mo. Pynban kane ka jingshna jong u Patsha Hadrian da kane ka temple blei jingïeit, ka long ba buh dak. Hangne la kha Jisu, la rem ne ba temple la jah, ta ka kha Jisu. Namar tip hangne la kha Jisu mo. Dei namar tip ko, Hadrian tip, kane ka jaka, kane ka spot la kha Jisu. Khristan kon por, ba ki Israel ki burom ïa kane, namar ba khun jong u Messiah mo. Ïa ka David kan phi leh ba shna ïa ka temple jong ka blei jingïeit, long buh dak. Dak. Ïa da wan Patsha Constantine. Ïa ha kane ka jaka shna temple ki Roman. kham suk jong U Trai. Trai ba ka pun jong ki jingïeit, ïeng ki mynta. Ïeng ki mynta, ïeng pokja ba. Ka jingleh bakla jong u pansha hadien, ka dei man ka jingkyrkhu, balei man samap. Klam ïa kata ka jaka jong u jingkha u Jisu, thik ka jaka ba kha. Hapoh ka mynta, jong u khlur. Ka jaka ba kha, ka jaka ba suk, u khlur, rupa, ba ki jong, jong hapoh ka jaka ba kha, ka jong, ka jong. Jisu Khrist. Ka jong, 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 ka la ai Father Jamelis, editor jong Khristan. Ban pynmih ïa u Blei symbai u ong na la kham ïa. Kan pynmih shuh, shuh ba la ai. Ba khoi dur, ba dei ka ïingmane Bethlehem, da ka dei ka jaka ba kha u Jisu. Tu khoi. Un pynurung ha kane ka ïing Khristan symbai, Christmas. Da mi, beli ka la kham ïa, ban jaka shuh ka mi symbai. Sing system, skum tu. Hadien kiba sngewbha pat ka long ba la shna ki mane, hadien kito ki snem pat kine ki Muslim Turks na Turkey mo, ïa tbai kane ka ri Israel, jop, jop, ki Roman ka lem noh tu por, na ïa tbai sa. Wei kine Muslim pat ki pynpra, pynjulor kine ki mane, kine ki mane, church jong ki mo. Ka pynpra pung dei, pynjot, pynpra pung bali, ba ka thur jinglong, ka jingjaka ka beli Khristan, ki pynjot ta ki. Dei, naduh, dei ba, hadien ba la rem noh, la ïam Constantine, wan wi ba shah dei, rem. Bad, kane ka jingïaleh thma kane haduh 614. Haduh snem 614, haba ki Roman ki la ïoh bor biang, bad ki la jop biang ïa ki Turk, bad sha ha kane ka por, bad sha Justinian, bad sha jong u Rom, u la phah marmar biang ïa kane ka ïingmane, la marmar. Ha kawei ka snem, ha kawei ka snem, pat ha kawei ka spah snem, ka don ka ïing ka ïingmane, ha, shna biang. Nangta, da la lait jinglut, la lut tu, da shu ta ki group, ta ki Muslim, ïa kane ïa kane. Mano ba ïa kane, lai tylli kynhun balang ïa kane, ïa kane jaka. Ka balang Katholik, ka balang Greek Orthodox, ka balang Armenian Orthodox. Kane kam jaka, kane ka ïingmane jong ngi, em ni, kane pura pyneh tu. Kane ka jaka kane, kane bun, bun spah snem. Naduh tu ba la lait tu, ka biang ka tu ka tu. Ha, tang haduh snem 1313. Ba da ka jingsngewthuh jingmut, ka seng ka jingtuklar na ka liang ka UN ne mo shu. La rai ba kine ki artylli ki mane hapoh Holy Land, kine ki mane kum ki status quo churches. Ki status quo ki, ka mi kam ka shin mo, ma ka long nai phi, nai phi ka la status quo. Ai, status quo. Te la rai ba kine ki mane, ki mane church activity, ba ki mane Holy Sepulchre Church ha Jerusalem, haba la tip Jisu, kine la ki kynhun balang. Kine ki long status quo, ai baroh kine la kynhun, kine ba kine ïa. Te, kaba long ka ïingmane hapoh Jerusalem, Bethlehem ruh, ba man ka ïa ïa mo. Kaba Katholik ka ïoh ïa mynta, ka balang Greek Orthodox ruh ka ïoh ïa, ki Armenian Orthodox ruh. Haduh ta ka long, ta phi, ka long ta. Te, da ba da dei ba ka ïoh ba sha ka, tang ka balang Katholik, da long ka dei, la pyneh kine kum ka balang, kaba ïingmane ba rim tam, jong ka balang Katholik dei, ma la phi ma la long la kin da. Te na daw, ka balang Katholik ruh kam long kynrad pura, tang ïa mynta, ba ïoh bat kine ki, la ai ki seng Franciscan sumar, ma ki sumar, bun kine ki ïingmane hapoh Holy Land mo. Te na daw, ka sa long ta ka dur kein. Te sa kein oldest church jong ka balang, kane ka dei ka kynmaw November 9 tarik kynmaw ne, November 9, ka ïingmane Bah Lateran, ka dei sa portion mo, ki pule ki wan ka ïingmane ka, ïingmane Bah Lateran, hapoh Rome, ka tu dei shna u Constantine, tu la kein tu ka ïingmane ba kha jong ka balang Katholik. Ka ïingmane Lateran Church, hapoh Rome. Ma kane hapoh Bethlehem, Bethlehem, ba la ka kam dei trai pura Katholik mo. Te shim ïa ka ïingmane hapoh Rome, Bethlehem, Bethlehem Constantine. Ka ïingmane kaba rim tam banyngkong jong ka balang Katholik, pura jong ka balang Katholik mo. Kane ka ïing ba neibhah la tnat hapoh duh. Ni don shu batai kot tang ïing ba kine, so no phin ïa ïoh tip shaphang kane Bethlehem. Mynta ngi phai sha gospel. Gospel ki ïathuh ïa ngi ba haba la dei ka por ka Maria kan kha, la mih ka hukum sha Kaisar Augustus ba ki nongshong shnong baroh ki dei ban pyndep ïa ka khana samari lane ka census. Balei u Kaisar Augustus u jied ïa kane ka por ban pyndep ïa ka khana samari? Ba ka long namar ba kane ka por kaba ki briew baroh ki shong ïing, u shong ïing ka juh hi. Kim ïaleit sha ki tei ki ktah, kim ïathung ïatep, namar kane ka por tlang shong ïing hoi, laitluid khyndiat. Te u Kaisar Augustus u sngewthuh ba kane ka dei por kaba laitluid, u phah leh kane ka census, briew ki laitluid ban ïaleh, kam dei por briew ki ïaleh la ki tei tei, ym don ba dei ka pyndep kata ka census. Nangta wei sa buh khnang dei por tlang ne. Nangta kawei ka dawa, ka jingdawa ka long briew baroh ki dei ban leit pyndep ïa kane ka census ha ka shnong trai la jong. Dei kum shane, ki wan lum kyrteng tu, hapoh ïing tu, lum kyrteng census, mut em. Ki ïa ka shnong, tu leit sha tu shnong, ïa kyrteng sha tu shnong, te kata hi. U Joseph u Maria, ki shong ki sah hapoh shnong Nazareth. Dei ka shnong trai ki mynne ka dei ka Bethlehem. Jingjngai na Nazareth sha Bethlehem ka long 170 kilometer. Nangne sha Guwahati kam don 170 kilometer ma. Ym dei jok. Nangne sha Guwahati tam jok. Poi 90 kan tip. Te putut na Nazareth sha Bethlehem 170 kilometer. Ïa poi sha tu sha Tezpur ni, poi sha Guwahati sha nang, te la ïa nangne, poi ni hu. Ha ka por ba Elisabeth ka dei kha ïa u Ioannis, ka Maria ruh ham dei hangta na poi sha Nazareth, leit sha aiñ ka rem sha jan Nazareth hi, sha jan Jerusalem. Ka dang la leit ma leit, dang la shu dep pynpaw ma ngi leit ka mo. Leit kai ba, leit synran ka Elisabeth, tu la kha, jan kha ka Elisabeth. U phai dei sha pun Nazareth. Kane la ïa lai. Mynta ka sien ruh ham mih biang pun Nazareth. Kat ba u Joseph, ïa pher mynta ka long ba ka la jan ka por ka ban kha. Khlum. La jan por kha khlum. Doktor ju maham ïa ka longkmie kaba armet, dei ban ïaid lynti palat, namar ka met kam lah ban shah ïa ki shitom haba ki ïaid lynti. Kano lei ka Maria ba la hap ban ïaid 170 kilometer, ym dei kali, ym dei kali dang, kali standard, kali jem mo, hap shu ka da. Te 170 kilometer, to ka jingkynther, jingjar, la jan dei por te ban kha sa shi kat shi bnai mo shu. Ma ki por ki bnai, te naduh la sa haduh sha Bethlehem mo. Ngim lah ban mutdur kano ki shitom jong ka Maria, ban ïaid ïa kane ka lynti kaba jngai. Blei u la pyndonkam ïa ka khana samari ban pynurlong ïa ki jingthohlypa jong ki prophet ba u Messiah uba dei na ka jaitbynriew jong u Syiem David, u dei ban kha ha ka shnong jong u David, ka shnong trai jong u David, ka dei Bethlehem. Maria, u Joseph, ki dei ba hiar pateng na ka jaitbynriew jong u David, ki ruh ki hap ïa ki pat. Haba shu puson ïa ki jingeh kiba ka Maria ka hap shah ne, kine ka long balei utu u angel la Gabriel um shym ïathuh lypa ïa ka Maria, utu u pynbna, ne ka long to ka long ha ka kti jui, oh to. Maria kynmaw ka sa don khana samari sha u kut snem mo. Khnang ba ngan leit lypa shu, ngan leit lypa shuwa ne mo, pynban la ïa. Ong ngan kyntu te kaba dei por ban kha, ka don khana samari. Te pynban bit ni mo, ni ong ngan klet ni ba pyntu ka Maria ba sa don ka khana samari, ka leit pynban kha pynban se, na ka sha Bethlehem. Ngim tip, ngim lah ban tip, ngim lah ban sngewthuh ka sandung Blei. Balei ka long kane ka tur mo. Ïa, kumba ka Maria ong, ka long ha kti jui to. Hap ïa, 170 kilometer ïa beit. Ka jingkha ïa u khyllung ha kano kano ka ïing long ïing long sem ka long ka jingkmen na ka bynta baroh shi shisien. Ki kmen lang ba ki kur ki kha, ki lok ki jor, marjan marpa. Ki Christmas ka dei ka jingleh kmen, ka jingainguh na ka bynta ka jingkha jong uwei u khyllung ba la wan rah ka jingkmen, ka jingkmen na ka bynta ba, na ka bynta ki khun briew baroh sha pyrthei. Ka don ka jingong phareng, Hynrei mo, every child that is born into the world shows that God has not forgotten mankind. Pule biang. Every child that is born into the world shows that God has not forgotten mankind. Lane, uwei pa uwei u khyllung uba la kha sha ka pyrthei i pyni ba U Blei um pat klet ïa u khun bynriew. Ban kynmaw ha khun, U Blei u la kynmaw ïa u jaitbynriew, u khun bynriew mo. Shu tharai, shu dur ba ka por ka poi ba don shu nongkmie ba kha khyllung. Don shu wei nongkmie ba kha khyllung, ba nongkmie pyrthei. Ka la mut U Blei ba klet pyrthei. Ha kata ka khmat, ka sngi ka por, ba don shu wei nongkmie ba kha khyllung, U Blei ba klet pyrthei. Ha kata ka por dei shu ap tang ban wai pyrthei. Te shu dur, shabar, te ka jingong ni ba, man la ka por kha khyllung sha pyrthei. Ka pyni U Blei u pat ñiah ïa ngi pyrthei mo, ngi la pop kane kane ïa leh. Sniew ba ngi ruh. Ai, kha shi kha, kha shi kha. Ngi la kha, ngi ba la kha, ngi ba kha hadi. Ka sa leh pop sa U Blei ruh. To, kha, ban kha, ban leh pop hari U Blei. U Blei u pat ñiah ïa ngi pyrthei mo, ba la ngi leh ngi pop. U Archbishop Thomas Menamparampil, jong ka Guwahati Archdiocese mynshuwa, u dang long Archbishop mynshuwa, Thomas Menamparampil. U ai kawei ka jingthoh article ha kawei. Title jong ka jingthoh ka long, During Christmas, Distances Disappear. During Christmas, distances disappear. Lane, ha ka por Christmas, jingjngai ka jah noh. Por Christmas, jingjngai ka jah noh. Christmas ka wanrah ka jingïajan hapdeng jong ngi. Ka wanrah ka jingïajan hapdeng jong ngi. Kawei ka jingrwai Christmas pyrthei ba sngewtynnat bha. Kaba don jingmut ruh ka dei katu ka jingrwai. Jingmut ïa mo. I'll be home for Christmas. I'll be home for Christmas. Wi. Tu ba sah sha jngai na la ïing la sem. Shabar ka jylla. Namar ka jingtrei jingktah. Ne namar ka jingkhreh kot khreh sla. Ju ïaleh ban kat ba lam poi biang sha ïing la kumno ha por Christmas. Wi. I'll be home for Christmas. Pan shuti na u boss, pan shuti na u bniah. Nga leit tang shi sngi. I'll be home for Christmas. Tang ki sngewtynnat mo. Poi biang sha ïing shuwa Christmas, khnang ban ïoh leh kmen ban shi ïing shi sem, shi kmie shi kpa, shi khun shi ksa. Na ka bynta ki Khristan, bym ki khia ki mynsiem pat de, Christmas ka dei tang ka worldly celebration lane ka jingleh kmen bad ka pyrthei. Kaba sngewsih pat ka long ba ka bun sien ine i jingleh, ki rukom leh kmen pyrthei, ïa sngewbha, ka jingkah ban wanrah ka jingkmen, ka wanrah pynban ïa ka jingïamai ïa Te ki ktien khor, ki ktien sih ktien sang, ba pynshih shisha ruh, kaba la wad, ba la ïa tu, ïa ktien ktien sang. Ka jaka ka wanrah ka jingsuk, ka wanrah pynban ka jingïashun. Ka jaka ka wanrah ka jingïeit, ka pynpat pynban ïa ka nongïalam sem. Christmas kaba dei ka Christmas kaba dei ban pynïajan, ka pynjngai pynban iwei iwei pat. Kumba ong uwei u nongthoh, broken walls can be rebuilt, broken bridges can be repaired, but broken homes cannot be rebuilt, broken homes cannot be repaired. True. Broken walls can be rebuilt. Broken bridges can be repaired, but broken homes cannot be rebuilt. Broken homes cannot be repaired. Kynroh ba la khyllem ngi lah ban tei biang. Jingkieng ba la kut phi lah ban shna biang lane ban maramot. Ne ka ïing la sem kaba la khyllem. Ne ba la pait la pra. Long ba eh ban maramot lane ban tei biang. Sngewbha ban ktien mo. Ha kane ka Christmas ngi khmih lynti, ngi khmih kumno ka long ïing la sem jong nga kano. Peit. Hato ka don jingïasuk jingïaseng shisien, jingïeit shisien, jingkhmih, jingkpa jingkhun, ai U Blei kein. U dang ïeit ïa phi. Ïa kata ka ïing ka sem phi. Lada ka ïing ka sem kam don satia ka ïasuk, ïa wad ka daw. Mano ba dei ka daw? Hato dei u kpa ka ïing, ne ka kmie ka ïing, ne ka khun ka ïing? Lah ne ban mad ban ïasuk noh markylliang ha ka por Christmas. To ai ba kane ka Christmas kan ym shu wan shu leit kumto. Dei Ai ba u soh jong Christmas un neh un sah ha ki nongïing nongsem jong ngi, u soh jong ka jingsuk, ka jingïeit, ban teh shong ïa ngi, ban pynmih pat ki soh ban bha ha ka balang bad ka imlang ka sahlang jong ngi. Ïa ngi ïaroh Jisu Khrist. Junom junom.